Ïa la jong pat. Wan kheit kem rdoh roh. Ha byrti la chyndur phrik. La buh sta ka tos nga ïoh bon. Te ngi da buh, ngi buh tieng tieng te. Tieng tieng kan. La dei. Kheit cha tira roh chyndur buh sta ka tos. Ïoh bon. Sngew ju pynli sam shnong. Li da ïoh bon ma kane ruh ïoh bam tang nga bad phui. Ym dei ba phi leit sam shnong leit pynpaw te ki ong bam. Te phi pat. Ani da phan Saitjaiñ ha status. Hoi lok ïa Saitjaiñ noh. Sngew kum don ba wan ïarap. Shuwa ban bam ja ruh. Ka lok nga ka shet tang soh saw ktung mluh. Tha dei ka sem, tha dei ka jingduk. Da pang ka lok. Dei ban poi sha dawai ong. Ha uni shu tang khlieh te ha status ka lok nga ka pynhiar. Kano i di te jingnang kynnoh kano i te. Ïa la jong ruh ka buh u status phlek chi phlek. Nang te wan kynnoh tang ïa u briew. Nga buh u lok nga u leh shu tang khlieh. Ngan buh status phi shu ïohi ba nga buh status kumta. Ota ngan buh status na ta buh ka lok nga ka rit shilling ka khawah. To buh. Phi shu buh ite ma ka por. Ïoh da la thad lei nga mynta te ïoh. Ban ha phi leh shu tang khlieh, imat ha kawei ka sngi trai. Leh phi khana ruh. Nga sa dang ha status trai. Te da buh ruh leh ïa. Leh ïa. Busa ka dang da buh ite.